kong yang ipen pau kaburam ka jingero si U Blei ya ka jingda ringkat ka jong ya ka jingim ka jongi kam tam nga ngu ya U Blei ka bula dan ringkat hakan ni ka tayaw ka bala let no ka tayaw jong kisam la ya ka bakisam la kila yo ya ka ban rakhe ya ka ni ka youth week ba ka youth Sunday nganget napdeng jong pi baro pilayo asibun ki kubor na Ka Ktien ka jong U Blei ka bayalong ba ka bayaham hakaju ka jingmot ba ka thim jong ka ni ka youth Sunday tika epat menta ka step kum kita ki khon ki jong U Blei ni don sa ka way pat ka benta bangin sngap ya ka kubor ka jong U Blei kum ni dang step habangi ki na ki jintia ki jongi ni don kam bantip ya la ka jong ka jingim kumno ngin yad teka ni ka step ka benta ka long ka benta ka jonga ban shim ya ka ni ka jingiaseng teka Ktien ni ka jingiaseng ka bangin ya silok ha ka ni ka step ka long bangin ya pet shap hang ki Longsem Khristan ki jongi ki Longsem Khristan ki jongi habangi kran siya pang Longsem Khristan jongi ni don shibun ki haka jingim Khristan ki jongi ti haka ni ka step ngin ya pen ke ka daw but ke ka jingmot ka U Blei ula bu la ka yong ka la ya la ka Longsem tika ni ka tayo ro baro si tayo ngin saya pen shushu ya ki jingmot jong ka ni ka Longsem kum ki bangen kan mau badai U Blei ulabu ya ka Longsem di shopping niya yat syakmat niya pendam siya ha U Blei ki jingdoi atrai Jisu kena pe ka po ba ka step isngoban ay ngo ya men ma ki jing ki jong me ya ka ba mila ai ngi ka ni ka sngi ka ba ningkong jong ni ka tayo bangin ya kendo kum ni ba ki shakri ki jong meling ba ka ni ka good news TV try ngi duai ben pen kentang Diengdoh Jisu ba mami men pen kentang ngi ka por bakan long ha ka jing penyat ke jong me ki ai baro try ki nong da ka bor ka jong me ngi duai ngi pan ki ni baro kyrteng ka jong me Jesus Christ ulang nong pen jungi amen ki Longsem Khristan U Blei udon la ka jong ka jingthmu haba ula sandur ya ka Longsem ken mau udai U Blei ubala sut ula shor ya la ka Longsem ula sut ula shor ha ka jinglong shida ha ka jing ya long it ha ka jing khon bat ha ka jing ya long kawe dagani U Blei ukwa ban pen urlong ya ka jingthmu ka jong U Blei ha ka Longsem ula bu ya ka kami ba dia ukpa banlong kita kinong pen wandur ya ka kasem ha ka lenti ka babet badru ban pen shong long rem ya ki ha ki mau ki baskem ka kasem kan mau ka dei ka ba U Blei ula bu ula pinlong but udai U Blei ubala seng ningkong ida kan mau habang ipai Ka Ktien nga jong U Blei na ka kitab Genesis kalau nong ka ba ka dekat ka ba khat pra du ba khat kendai U Blei tu ukren uang ba ombet yu priyo bansa marway ngan tau ya u ka nong sumar lem ka ba biang kani ka Ktien kapen i ba udai U Blei ubala tau ya ka Longsem kan mau habang isngot ho ba udai U Blei ubala tau ya ka Longsem ka Longsem ka longru ka way na kishlem sander ya ki khon ki kti ki jongi ka dairu ka shlem sander ya ka akor ka buram ban hikai ya ki khon ban ha ka jingim ka babha bat ka babhet kan mau
habangi phai sha Ktien ke jong Blei kaba ka shithi upol ka baning kong shu Timothy kalanong ka basan ka khat ka phra ka ong la da unu sumar sukher yala ki jong hi bat tam yakabadei hala ka yin ulalen yaka jinget bat ulalong kamsniu ya ubam ngen kanika Ktien kren yaka jinget dei shi yin shi sem ban kum ki kme ki pa ki don kam ban sumar yala ki jong ki khun lada ki kme ki pa kim sumar yala ki jong ki khun kumbala tho akanika Shithiu po Timothy ka baong lada ununo sumar sukher yala ki jong hi bat kham tam ya ki badai hala ka yeng ken mau ka ulalan no tin nakata ka daw kum kilong kame kilong pa ni don kam ban sumar ban sukher ban khmi ban pet yala ki jong ki khon ka kran ro bakum ki kame ki pa ki don kam ban ai ya ka jing sumar ka babiang yala ki khon ban ai ka jing hikai ka babiang yala ki khon kin mau ba ka long yeng Longsem ka dei ka jing ya dei hapdeng ka kame ukpa bat ki khon kini lai ki dei ki rishat ban pin yeng ya ki yeng klam kini lai kin mau kumno an thau ya ki yeng namla ban thau ya ka yeng nei dei hakini ki lai banta ki balong kita ki mau bersio ki ba penrhem ya ka long yeng ka Longsem nakata ka daw ikan mau ya ka wei na ki jingi tu khana na ka Ktien ke jong U Blei na ka kitab Genesis kalenong ka ba henrio kum tu ter yo habangi pule ya ka ne ka kitab Genesis ka ba keren sya phang unowa habangi phai sya unowa yo ba unowa udon ki khon ki kti bat ka tanga ka jong U udon ka yeng ka sem ka jong U ka long yeng ka Longsem habangi yet bah ya ka jingim ka long yeng ka Longsem jong unowa isngewbha ba unowa bat ka tanga ka jong U kila dai ki wei ki kme ki bala man pen ko ngo ki khon kila dai ki wei ki kme ki bala man pen ko ngo ya ki khon haba ki brio kila iben ye unowa kila kinrandien ban ko ngo ya ka ei ka ba unowa ula yanap hakate ka shnong ya ka ba U Blei wangan pen shlei no ka parthai ka ba bon ki parab kini ki patba kini ki nong shang shnong ki khalam ko ngo ek ba unowa wa hanre ki khon ba kalak ka jong U ki ko ngo ya U ka ga jing ko ngo ka jong ka jing long ka wei ka ni ka pen ka jing long ka wei te ka ka ba puan ra ka yeng ka jong ki ka ta ka jing long ka wei ki ai ka nong ka long ba U Blei la pen na yem ka yeng ka sam ka jong ki nakata ka daw ngi rukum kita ki long yeng Khristan ni dan kam ni ka jing long ka wei pen ka mi ku pa ba ki khon ba U Blei un pen la yem ya ki long yeng ki Longsem gi jongi naka jing sneo jong ka ne ka perthai pio ka ne ka jok ka ba menta te ni don kam ya ka ba ka long yeng ka Longsem ba U Blei un te song ikini ki lai ki benta ki mau bersio U Blei un te song te kumbanga ngalaong na do men ne bangin saya pet ya ka hakani ka tayo bara shi tayo bakan ki jing hikai sha phang gini ki long yeng ki Longsem Khristan gi jungi ki bangi ni dai hapdeng ka jinge dai kami kupa bat ki khon hapdeng ka jinge dai ka kami kupa bat ka kami ba kupa bat kham tam ha ka jinge dai bat U Blei tingangen baleng ba ka ni ka jing yesilok na ka Ktien ka jong U Blei ka ba dai haphang ki long yeng ki Longsem nganget ba phi ba ro philala ek ban sha skor tingin saya kan du biang la shai ka sngi ya ka bangin ya philio saya ka wei pa ka benta ka balong ka kamram ki kmi ki pa halagi yeng ki sem na benta ka buram ka jong U Blei amen tungin ya duai try kan ran ya ngo eme na mar ki ai ba ro ki jing alam nen ti jong me kumne try ngi la ka ban sha skor Ktien ka jong me
hakabaya day ya ke jinga day ke long yen ke longsem Khristan ke jungi da try Jisu ni dang dan ka benta shibon ka bangin ya keren shaphang kani kum da try nyai ti hami ba men pin yat in ko Jisu ma men pin I ya kata ka jing stan ba ya kata ka jing shampang dan nyai ti hami ke ko pa ke pot ba ro ke badang sa ke ko Jisu ni dwai ba ipan ke ni ro ka ben ke Jisu amen